Bat noh ka France ïa ka kyrdan kaba lai ba rah biang ka Portugal ïa ka UEFA Nation League mynta u snem. Khublei ïa phi ki paralok ba kyrshan na ka por sha ka por, nga kyrpad ïa phi kiba thymmai sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai ban ïaknieh ïa ka kyrdan kaba lai hapdeng ka Germany pyrshah ïa ka France. Ha kane ka jingïalehkai ka France ka la lah ban blim noh da 2 gol la 0. Bad ïa kine ki ar gol jong ka France la thep da u Kylian Mbappe ha ka minit kaba 45, bad ka dei ruh ka gol kaba 50 ïa u Kylian Mbappe na bynta ka ri France. Bad ka gol kaba ar jong ka France la thep da u M Olise ha ka minit kaba 84. Kumta ka France ka la ïoh kur ïa ka kyrdan kaba lai ha ka UEFA Nation League mynta u snem. Hynrei haba phai ha ka jingïalehkai jong ka Portugal pyrshah ïa ka Spain, ha kane ka jingïalehkai ka Portugal ka la lah ban pynlim noh ïa ka Spain da ka penalty da 5-3 gol. Ha ka jingïalehkai ha madan dei ka Spain kiba pynkhih jar nyngkong da u M Zubimendi ha ka minit kaba 21. Hynrei ka Portugal ka la lah ban phai noh ha ka minit kaba 26 da u N Mendes. Bad ka Spain ka la tam biang haduh ba kut ka kla step ba la thep da u M Oyarzabal. Hynrei haba wan ban bteng biang ha ka la miet, te ha ka minit kaba 61 u Cristiano Ronaldo u la lah ban pyndykhat noh da mar 2 gol. Bad haduh ba kut ka 90 minit khlem don ba thep gol shuh, ba la rah sha extra time ruh kumjuh. Kumta la rah noh sha ka penalty, bad dei hangne ka Portugal ka la lah ban pynlim noh da 5 la 3 gol. Kumta dei ka sien kaba ar ïa ka Portugal ban ïoh rah biang ïa ka UEFA Nation League. Bad ka dei ruh ka sien kaba lai ïa u Cristiano Ronaldo ban ïoh rah trophy na ka bynta ka ri Portugal ha ka jingïalehkai international football. Khublei shibun, sngewbha wei pat ka video.